Ni kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Looms Hope Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Ubak da sakit lamari ubala shimti ya kakam ko menteri ubathamai jong ka Fisheries Public Work Department Buildings bat ka General Administration Department jong ka Sarkar Jilla ha ka santrik jong Urisau Arjar Arpo ula lumlang ya ki officer jong ki dikilai tili kitnat khnang ban penjanai shushu ya ki jingtrai kam jong ki nikilai tili kisnat trai kam ka Sarkar ha ka jing ikran bat kilat pathai kubor ubak ta sakit bha ula ongru ba ka thong ha ka ba ula bu ha khamat yementa hi kalong ban pentelun pura ya ki song penroy jeng ke Sarkar kamtam ha ka ba yedai bat ka aqua mission khnang man kentiu ya ka yo ka kot jong ki pat ba nong song snong ha ki thai nong gondong ka phang hi ka bang hapan le ta kamdan kan non rei but improve ya ka ka ba ka department ka hapan le mo typically nam ta ka fishery lu ka ne ka motif jong ada bangan persang kat bala muat kilat kelenti ban trekam ha ka ta kom ba kalong susu ka barang kiu shikmat ke no ngambong ba ki babat menchua kimlong la ne kumta la ne kumni mo ngamwan hang ni ban kedau ka barim la ne ban ti ya ka barim re ngawan hang ni ban ya shikmat ngawan hang ni ban shim ya ka responsibility la dan ki jum klaro man rectify ki di ban wat susu kilat kelenti ki opportunities habai dei bat ka fishery department na ka bata ka state na mata ucap benriu jongi kamtam na ka banta kini ki badan che di than ki bakondong ki ba shania dane ki ba dan kata ka jing trekam mo habai dei bat ki mot kani ki department fishery jongi mata sing ka de first demo temane hoy briefly ngilayo banyak crunch pangkan commission ka ba ki ong menta nai te ngapada ngampat la ban comment AA because kadi ka first day jonga ngampat yo ban go through ya ka AKA mo nga shutip ba kadan kani commission namata ka jing baha jong kibiru jong isine te yamanta ngampat la ban comment AA te hopefully in another mo kunta stay RTO te ngini olat ban badi kendu ta kata ka pot pat ngan sebatai pi hadin bangayo ban go through bat ban pek mo ka ka bangila ban le la ni ka ba ladap le ru na in charge barim de hadin kata ngan sala ban komen menta kamlong appropriate yang ban komen ya ka bang empat yo ban ko mo kat kum ka jintip janga menta de ka motif main jang kan commission de ka tahi mo na ka menta ban penbun na kata ban pedha te ban mai ban penyo jing mentoy ya gino ki ba don ha kan ni lain kan de tang kata hi ngalak ban ong menta de mo hadin tang sipai itu ba nilak balik nam ta mensuang sutip tangi konstitusi na jong kubu MLA de menta ngaban pek ya ka state bro ko way de ngaban study in and out mo ya ko way pa ko way in detail ya barok kikam ke ba ladable kikam ke ba onsale lani kikam ke badang yat menta ngahap swaban study de kan bampor hi ngatrai lai swi so swi sitayo kala ban bam ngaban study kini de hadin meladap study hadin ba ngala kala syai bahaya ngagan ka ba you te hang tapat dengan sa move forward dengan saya sukman persangkat bala ban wat ya unu beneficiary uba le kunta dengan persang ban rectify kan kita baroma haba ka pisa ka wan naga mata ka jimha te ho ngimla ban len ba udon ni kat tu kan ni ngut u beneficiary hakan ngono kan ru uba la ban long umlak lenti ne la ban long ka ba ulek khnang la ban long mo kadau kat kabun ka te ngendai hoi nga kumu in charge menta te kade ka jikit kle ka jonga ban ma bat ka tim jonga bangin wat ya ka jing shisha balai dan ne kumno te hadin kata pat dengan sawadi solution ba pero kan na ka mata ka jing haga